kubor baman kesngi awan lam shipi da unang yalam ni ka history jong u Dr. Rajendra Prasad ubade President Baningkong jongkari India ulalong President nadu ka 3 January khat khandai spa sanpho hadu ka khatlai trek me khat khandai spa ndrupuar ulalong ru tangmu President ublane ar samoy ka jing em ju lakhai hau December lai trek khat praspa praposau hasira dei kashnong hasiwan district jong ka Bihar Ukpa jong uday Mahadev Sahai ubade Urustat Sanskrit but Persian kakmi jong kadai ka Kamleshwari Devi ulalong ukhna bastad ulashong school ha ka Presidency College ha Calcutta ka Blatep menta kum ka Kolkata ula pulei ha ka lain an hadin bu ula pendap ya jing pulei ya ka an kum uloyar ula trai hapo jong ka High Court jong ka Bihar bat Odisha uprasad ulalong uwei na kin khilai loj na ka jing sencha jong ki phareng ula bod yo Mahatma Gandhi bor ula IT la ka jing em na ka banta ka jing lai doj ula penyeso bat ka champaran satyagraha khat khandai spa khat nyo banyera pikinong rap ha champaran Bihar ka balasha banbeng ha ka British Indigo planter uprasad ula shembanta bat kershan ya kane ka jing khe ula don bantaro bat ka non cooperations movement khat khandai spa arpho ula kenteu ro ikajing tep phang kajing start an jong bat ban yakhon ka sarkar phreng ban penkhe da kanon cooperation movement ringkat bat ukhon ju ban eno ikajing pule bat ka western education bat ban stang no da kajing kai troiri ha Bihar bedia pats ulalong President jong ka Indian National Congress ha kistem khat khandai spa life husau khat khandai spa life khundai bat khat khandai spa so phunyo ula cha set patok ha ka sarkar phreng ha ka po jong ka jing traikam jong ka sal satyagraha bat ka quits Indian movement ha kisnam khat khandai spa lai pho bat khat khandai spa sopar hadin bakari India kaliyo jilai doj house nam khat khandai spa sopnyo la JDU kum President jong ka Constituent Assembly ka bapen khre ya ka riti censure constitution jong ka India ha ka arphundo trek kala lengkot khat khandai spa sanpho ula cha jet kum President Baningkong jong ka India ula shakri kum President hadu kasnam khat khandai spa ndrupuar ula log tangmu President ublane ar samoy kajing em ju kum President la itho yu ya kajing shakri ju kum President da kajing ngej ho kajing long bej jong bar kajing IT lut ju na ka benta kanong rem jo ka secar pajba ula long kajing em ka bashai bar ula penlai jing mot ha kamram ka bala pensyad yu Rajendra Prasad ula kenteu ro ikapule puthi hari India hadin bo ula shong thaj no na kam kum President ula shong thaj bot ula khlat no hak ar pratrek rempang khat khandai spa ndrupalai lai burom yu da ka Bharat Ratna kajing ai burom ka bokrau tam jong kari India hak snam khat khandai spa ndrupar banyo iki kubor baman kesngi subscribe ka channel unang yalam news kuble shibu